sai sin ni kapor ngadap da kejing sungu yo blai ya ka banga yo ban ya kren bat pi na ka ketien ke jong blai ngangai ka khubor na ka sengi ka sengi ka long jingker khu ya pi wei pi barok bat dei tang ma pi ba sengap hang ni kwa banong pi ba nga daladi hi ngayo mat jingker khu banga kren ka ketien jong blai tadeng ta ka ai jing kemen ya nga bangan kren ka ketien ke jong blai ka ai jing hun ya nga namar banga kren ka ketien ke jong blai ba yo jing mentoi nang kong dei manga tadeng ta nga yo jingker khu bang kren ketien jomblai bangai ba pi ba sengap ru pi yo diang langi kata ke jingker khu badeng ta nginom la banyai na ka sengi klem ke ketien ke jomblai namar ke ketien ke jomblai kalong ke jing bam ya ka men sim ke jongi dan ki brio namar ba ki bon kam than ha ka ni ka jing em ke baman la ka sengi ki khedang step ki trei baro shi sengi bat hadu da miet dan por ban bam kidon ki driver le se hang ni ka por kam nga kwa ban krani ka taw ka long ba ha ka por ka ba bang ka kamai pila dap passenger men step pila mi dang step na yeng pila pois ta station passenger la dap smam la pois ka week station nang tar ki passenger ki dap smam pa piwan biang le se Shillong ka dap passenger pi le biang bagum ta baro si sngi pi bon kam pim don por ki passenger ko ba la ki ya no bat piyong oto katan mar piyo pisa piyo kamai pi benut ya kapor pi benut wat ban aipor ban bam jing bam na ka bantai ladi ban pengkedang ya kapor piyong tom ni ngan sabam sipang pi pen sateng ya ladi tang pi bam hado dalamit bagani kam dei tang sisngi kam dei tang arsngi kalayat dagi tayo dagi benai bat kalayat ru le se dagi snam pi le kumta aku tu kapor pim sngoy pi sngoy biang bet da pi le kumta Henry, pitip nem, ubriu umla banyat klem kabam. Namar lado shupun teli ka kepok ka jong kadon kini ka asid ka kepok ka jong balana ka asid kamyo ban trekam ha kata kabam ka ba ubam ka trekam no ya ka kepok kan. Lado ka kepok ka teli ka trekam ya ka do jong ka kepok. Tadeng ta kani ka kepok ka mong bagi snir ki mong namar balai bakani ka asid ka badana ka kepok jong briu kalong ka baklan bor do kata-kata. Tadeng ta Uniu brio hadin ba kalak bam kena aset ke jayo uyo ya ke jingpang gastric le singi lak ban khot ka ulcer ru nomar ba ka mong ki snir ndala mong kena ke snir ta ka bomot i ka ke jingkamai baro bu kamai boro shi snem ne boro shi kata kanum dan jingmot chui u nomar ba belai mentau lapang wahab ban le shim dawai bat ndai tang balik shim dawai kena ke jingpang ka so ka thar ka pen kenjot nang ta ka pen kthai ka kli ka pen kthai sedem tang ka so shamet ka so ni ka kpo bat ka penling a ka penjenjar ya tau brio ka dau ko long tang ni ka wei bu tau brio la le sting palat bu neu brio wang kam lei yang la da ngambam don ngani ka kamai ka ni lei ka biang ka pisah ka biang ka kamai ngan sabam bat deheng ta ha ka bakat do udei tang unong pang ba ka penjenjar om tang yo ka penjenjar wa ka lok ka jong o ki kon ki ti kan penjenjarut ya kayeng kesem baro kawai namar habadon we unong pang hayeng kapen panglot baro ya keteki dekat jong kayeng kekta ya ka jing perkat ke jongki kekta ya ka koi ka khia ke jongki kekta ya ka yo ka kot kekta lot na dong shadong tang kawai balai ka jaga kata namar ba la kensting tadeng ta kan ka sngi ka bamentang ka banong ipi what you can sting ka kpo ka dawabet ya ka bam lada pipim bam kan trega gastric bat ka gastric kan pensuk kan pentar kan penpang penstem tadeng ta kan ma ba kum ka kpo ka dawa ka bam ka mensim ru ka dawa ya ka ketien ka jong play ka don kam ya ka jing bam badeng ta wat num le bon kam than namar ba bon kamai le se ba bon kita ki passenger le se ba ka bon kam than ka jing em ka jong pipim don por ban bam ya ka ketien ka jong play ka do ka pun bon kam pala defi tang khidang step non por fila shu dua lengkot le su dua mulu malapule ka ketien jong blai le su pulit le se don gi wampet hiru le se pilong mapi iwe na kita ta ka buburam ya pi pim don por ban pet ya ketien jong blai pi sapet ngan sakren ngan sapet be chibit demit dawan chibit demit lai bun kam kum no nang ta la poino ka por thia no la thaj namar ba boro si sngi la bela boro si sngi la trestam dala poi ka por miet la thaj le se la kompet no mobile en tu la klet no hi la kut kata ke por bat pila yo thiak ka thiak bagan ni kala ya de gisnam ha ka sedang kam lei rei kat ba ka por ka nang ya kat bagi sngi ki nang jam sha khamat fin so yo sngo bakan don ka jingtha ha ka men sim ka jong fi
kumba kan ka gastric ka pen kata ya ka met kan mau kan ka wai kan sadan ro ka jingpang ka ban pen kata ya kata ka jabing ka jong fi namar wei pwe ubreu onum la lat na ke jing e wei pwe ubreu onum la lat na ke jing le jong ka jing em ken wan bet ke jing e ke jing le ken wan bet kita ki board jong ka jing dum ban tendung ban tan ra u tau ubreu ken wan bet ki board jong ka jing pen shep ting ken wan ki board jong ka jing pen sngosi ke jing pen khuslai ken wan bet ki board ke ba harukam ken wan tadeng ta ko abnong fi ladap hi biang ka bam ka bakin jamin sim ladap hi biang ya ketien ke jong blai pinumpang henry ladap hi pimpen biang ya ka mesim ke jong pi le sting pim bam fi la yo pule de ketien je blai ngatip ini ketien je blai henry hakata ka khpo bang ke jamin sim je fi kam dan ngai tadeng ta kan wan ka jingpang ulcer ka bakin jamin sim na ka jingpang gastric ka bakin jamin sim tadeng ta habakawan kan pen kथा ya ka jabing ke jong fi kan pen genjut ya ka jabing ke jong fi kan penduk tiak duk dam ya pi lawan ijing e ibarat ro pim nang yo tiak yo dam shu wan ijing le ibarat fila shep ting si pi ong ba ngadon jingpang harendang madon kibrio ki ba ngaju asno idon tai jingpang shi teng shi dan jingpang rendang kila sno shep ting duk kata-kata ki tharai bet bala de ke jingpang he ni de bala de ke jingpang kansa tade heng ta ba mentali tang shu bayong klik mulu malaru la shep ting yo bakade ke jingpang corona namar ki babon ki bapang corona pang covid ki yap tadeng ta langsung shep ting pe segi video begitu ki breu bam la ring men sim tadeng pim la ban ring men sim haru pila shep ting piong ala tharai sniu yaladi pila tharai sniu yaladi ba pipang piongan sayap no lese don ki bahyeng chong pir ki shitam ha kata kadur mentale bakla ayom komni kadon bi ke jingpang biong klik ke jingpang set kemut kamut tang bala set kemut kamut tang bala shu biong klik kala dei ke jingpang covid henry kan ni kala pen shep ting fi ka pen arta tien ya fi bat kan ni kala pen duk tiak duk dam ya kata ke jing em ke fi no kwa abnong fi ni ke sngi ke mamta belai ka ja kata belai ka pen kuslai fi belai ka pen lang ai fi belai ka so belai ka thar ka daw ka long ba pim don ya ke tin ke jong belai pim don ke tin jong belai tadeng ta uji su ong ini kan tin wong bom tang do kupu bau breu em kabamut hi ladam dan kupu ubreu unum em wong bom tang do kupu bau breu em kam dai tang ja ka do bau breu em namar daum bam uniap kalong kum jo ruang handai da ketien baro ka bami na kesintor ke jong blai handai udai ban emru da ketien baro ka bami na kesintor ke jong blai tadeng ta haban pelut por yala di ban puli ya ka ketien ke jong blai pendap yala di da ka ketien ke jong blai kan Ukraine ka por da pi puli ketien jong blai shupulet untuk let's say shu spek untuk shupulet untuk da dap no tap no nang to da dap tap lai da wai no dong puli biang na ka tu mentan pi klem kan mau ngapulin gam tu ka ong no ngam tip ka ong kom noro kala shu dei tang ka rukom ba pi puli am kan mentoi la pi puli ha kata ka dor bar fa puli ketien jong blai pi hap banda duai pihak banda pusan ka ba ketien ke jong blai ka kren tadeng ta fin dapat li kidan ki breu ha baki ki bam jing bam ba ken jadok ki jing bam mo ya ka kpo tadeng ta kida bam jai kida bam suki jai kida enjoy ya kata ka tis jong kata ka bam ada ka de ka bam li ke babang ma kida bam suki kida kta ba jai padeng ta kaslam kor kom bam joki but namar bablai ba kida yo mat ya kata ka jing tak ni kata ka jingbang ya kata ka tis how telik jongki bat mta ki bam suki jai ngaku abanong ipi kan notam mi ka tin ka jong blai haba fi bam fi shim ka tin jong blai ka suki jai ya ka enjoy ka tin jong blai perkhat ya ka puson ya ka ni ka tin jong blai ka ongkum no kan ka tin jong blai ka kranio kan ka tin jong blai ka thau shano Hato ka thau yang ka thau ki wei na ka long kum no ka mot kum no tak da habi pule ka tin jong blai ai jai ka jai enjoy kam lei da ka slam ka por Lada fi sungu tu ba pikir cannot come step kan cannot come step sacrifice no bakan sacrifice ke jong fi ke kren ru ya ke jing kenya ka ba pi ai ka por ke jong fi show blai tadeng ta sacrifice no itai por thia jong fi kendiat ba fi ban enjoy ban shong ka presence jong blai ya ka ba fi ban comment ha ke jing don ke jong blai ya ka ba fi le comment ha ke jing don ke jong blai bam jai ya ka tin ke jong blai tha ya ka bat kum ta fin ngut ya ka bat na fila ngut ro teng filak ban klet no ya kata ke jingmat jong ka piap long no kum kamasi pat piang kuno paston long kamasi pe kamasi am ka ju kata arsin kamasi ka de ka kata arsin da kala kata jai ka kata ga ngut no sa kam ka to ni ka klei biang ka pen mi biang ya ta ka bam ka kata biang ba ka ngut
Pakade kata ya pi la pilak pulih ni ketin ke jong blai. Kum tu pilak pulih, pilak pusan ni ketin je blai pi tap no pilak duai. Fiang na tu ke jaka jubu pilak lek tiu shan ni pilak lek chut beniat na pilak yo. Klai biang itu ke ketin jong blai. Kum baka masih ke klai biang itu ke ketin jong blai. Pen kan mau le ngapulih na kum tu. Ka keren kum tu ke ketin jong blai. Bat ta pilak kan mau ya ka. Okey, kata biang ya ka. Oh, kade kata perkat pusan ya ka bat lek kemen kata ke ketin jong blai. Shat kemen kata ke ketin jong blai. Banta sanggup biang. Pala da filek kum ta bar singi. Bangni ke ketin ke jong blai ka dap ya bi baro singi. Kanu no ke jingpang jo ka perthai kana mla ban pen thang ifi. Kanu mla ban pen pang ifi. Kanu mla ban tundung ban tan ra ifi. Kanu mla ban pen shitom yang ni ka met ke bagan jaman sem ke jong fi. Tadeng ta bam ya ke ketin pendap yang ni ka khpo bang jaman sem jo fi. Da ke ketin ke jong blai. Wat ai ba ke jingpang gastric bagan jaman sem kan dap ha ka khpo ke bang jaman sem ke jong fi. Bam pelut ya ke por ke jong fi. Wat ju ong bang amdon por. La judan se tharai ba ki breu ke bang abun kampalat. Mau kidan ki breu bah tray office na tray ngai sidan be ka lunch time. Lunch time. Kamut la ki bun kam ka no ki bo ya ka lunch time ke jong ki. Ada istang kan ta na tang kumta. Tadeng ta ba pihak bo re ka lunch time ke jong fi. Ni kata ka breakfast time ke jong fi. Mola ni ka dinner ke jong fi. Fa bo ya ka por. Ya ka ba fin bam ya ka ketin ke jong blai. La pi bun kam ka no bo ya ka por. Tadeng ta fi dan ni ka ketin ke jong blai. Ngai ketin jong blai kan ai bore fi. La gwan ki jinge ki bakat no ki jingele ki bakat no na mar fi don ki ketin ke jong blai kan nom pen kthakli e fi. Pi pang kan no fi nom khuslai pi kerdo ak jingem jo fi nom khuslai na mar ba fi don ya ka ketin ke jong blai. Sibu menta pi kerdo ha ka jingyo jingkot jong fi. Teng tel aku slai lem no masa kam no ki khon kti ani hap siu ba yeng ani hap lem ta teng la pim dan ketin jong blai em kan pen kthai fi kan pen so ya ta kam sem jo fi kan pen so wat ya ta kam met jong fi fin pang ru na mar perkat palat. Re fi dan ketin jong blai em fikin ma ketin jong blai kom no ketin jong blai kom na ka kitab hagai la dang idan ka jing kerdo ka jing em jing yang balai nga kerdo em ta la da pi kerdo sya fin khuslai re fi kan ma ketin jong blai fi plit ketin jong blai hagai kalau nong ke baar ke dekat opera ke ong karupa kalong ke jonga bat ke ksiar ka jonga ong utra ki pat pleng beris pak tam de ublai pleng utrai ong karupa ke jonga pleng utrai ong ke ksiar ke jonga la da utrai de jonga ke ksiar kan sawan karupa kan sawan tadi ta fim khuslai la pidon jikerdo sisya hakayo kot ke jong fi pidon ne ke ketin ke jong blai fikin mau Deuteronomy. Kalau nong bapra ka dekat ka bakat pra. Ketin je blai kong no. Henry tu men kan mau yo try bo blai jong me. Namar long ma uken uba ai bor ya me ban yo ka spa. Haba puli ketin je blai kong. Are plengin kan mau yo blai. Mne ben kan mau ke jing mne ben kan mau ke jing le. Mne ben kan mau ta ke jing kerdo ke jing. Ngin kan mau yo try. Mardai mo ba ai boring iban yo e gaspa tadeng ta fidon ke tin jumblai fidon ke jingkerdo fidon ke jingele jong ke jing ni fi pang fistam fikan ma tin jumblai iwi petros nong ar sa ko ngomno ubadala dehi ula bakno ki pop jongi hakamet jong halor kata ke ding bahaba ula yapno syakita ki pop bangin yo im syakahok ubada ke jingjim snam jong lapen kia ya pi ni bar ke jing snam ke jong tra ulah ba jing pang jing ulah ba ya ta ke jing stam jing halor kata ke ding bat ke jing jam snam jing lapan kia yes kadon ke ketin ya ka bangan yo ke jing pen kia badeng ta fi pulif kin mau ke ketin jong blai fi kin mau ketin jong blai fi dap ke ketin jong blai wan jing pang ni kin mau ketin jong blai ni pet no loannis kal nong khat sao khot men kong gum no war ki ko slain ke da no chofi to nget piau blai to nget hangaru nget piau blai nget hangaru tadeng tangi pulil nong khat sa ben ke dekat bar punyo awan ke jing kuslai ke jing im jing uji suang no uji suang wat ki kuslai na ke dono jong pi lem ni wat ship tiang kalau nong khat sa ke dekat ke bar punyo ke kren nang tu na khamat ko ke jing suk jong ang ai pi ke jing suk jong ang e no pi kum ka perthai ka ai nga ai manga ya pi ke jing suk tadeng ta fidan ke tin jblai fidan jing suk fidan ke tin jong blai fidan ke jing kemen ke jing shat kemen ko mengai puli bet nak kapor yu Jeremaiah kalau nong bakat san dekat kan rio ngala syame ketin jeme mangala bam yaki ong Jeremaiah bakum ta ketin jeme kalau ke jingmen ka jingshat kemen ka donot janga babala kot yanga da ka kerteng ke jong try ngobang palat tetapi don ketin joblai kana ke jingmen ka jingshat kemen ha ka donot jong fi bat la kot ifi da ka kerteng ke jong try dadin ta ko abang fi
Lada phim đó ni ka ketien fin pang. Rai fi đó ni ka ketien phi light na ka jing pang. Tadi heng ta bun ki brio mar ku slide han ki bam se do kwai, ki di le se do secret, man pelat ya kata tension, man pelat ya kata ka jing perkat, bat sa ka bakat do ki di is da ka kiat. Rambiang ka kiat di is do drugs. Na lor pelat jenjar, na lor ba perkat. Mau man light no ta ka jing jenjar, re di is da kita nang jenjar se Tres ka pang, tres ka yap senan. Tanda hinta, wat ki kuslain na ka do no jemfi, wat syap ti. Pendap ilari da ka tin jomle. Ngan duai nam ta jemfi kan ka por ka menta. Nas ngodan pedeng jemfi fi don problem berit-berit. Ha ka jing im jemfi fi kuslai fi dom ya no. Kapen do thia do dam ya fi shu ngobitar ya no. Ba ka de kata fi la shu bam set do kwai fi la di set do secret. But pi ong belada ngadi ngabam ngini ka light tension. Nga kwa menang fi kan melong gomta. Buan hagi beriu hang ni kapor, buan bhangas ngau ni kapor, fi buan ha balong gumta. But pi ongan divert no, ya kita ki problem ki tension jonga syaga ni jing bam dau kuai bat daga, badi do secret ba bandi daga kiat le. Kwa bna fi kata kam dai ka answer kata kam dai ka jawab kalong bin bam yu kuai ne bandi secret bandi kiat. Di no ai khtin jong plai ke. Bam no ai khtin jong plai ha ka jaka jong kuai secret na kiat. Ka jing em ka jong fi kan long ka jing em ka badap daga jing kemen bat ka batai. Tangi ni dwai ni kapor ka mementa. Ini dwai. Try ni kapor ngadap da ka jing smoke kemen ka ba crowd. But try mamaang ni ka ketien ka jong me ablai. Ngasngo ka ni kapor dan sibon ki breu ki badan hapdeng ka tension ka bagi doktor ki ong ba ka dai ka hypertension ki doktor ki ong ba pidan kam ban lek wat yo psychiatrist pim dan jing pang pim dan jing stomach ka met ka jong pi. Ma kwa ban ong i pi ka ni ka sngi ka bamenta. Ka jing pang ka jong pi kam dai ka do kam dai ha ka snam ka jong pi ka jing pang ka jong pi ka dai ka jing mut ka jong pi. Badeng ta to ai ba menta ka sngi ha ka keteng ka jong jisu fin pendap ya ka jing mut ka jong fi fin pendap ya ka do not ka jong fi ba ya ka ni ka mensim ka jong fi ya ka ta ka kpo ka ba kan jam mensim to fin pendap no da ketien ka jong blai ya pulih ya ka ketien ka jong blai hallelujah ka ketien ka jong me try ka ai jing kemen ka ai jing shat kemen ka ketien jong me ka pen khia ka ketien ka jong me ka try ka ai jing em namar ka dei ka ba em ka dei ka ba don bor ba ha ki dap da ka ketien ki yo ya ka jing em bat ya ka bor try pula ini ki kon jong me na ka jing syukur ke jong baman ban ong na bam do kwai di do secret ne ban di no da kiat ban light ne tension pinam la ban light ha kerteng ke jong jisu nga break yang ni ke bor jong jing dom ban komtar ni ke bor jong jing shapting ni ke bor jong jing dom ke jing bitar kan riak no na pi ki bor jing artatien kan light no na pi but to mp ha ka ktien ke jong try hallelujah nga dwai ke healing ke jong me ko try ha ne khon ba karo jame ba ha ni ke khon ke jong me ru try mi et pelat try nganget ko try baka jing pen khia ke jome ka wan ha ke jing bot jongki ba ha ki don ka ktien kin tengen mar ka ktien ke jome ka long ka ka batoi ba ka ktien jome ka long kpu ba kin yo bam try kinom tengan kinom sliang syo ba ka gastric ke bakan jaman sem kan lait na ki ablai ha bala pendap iki dau kpu ba da ka ke jome ablai hallelujah nga ai ngo bala pen khia ya pi ha ka ni ka sngi ha ka teng ke jong jesus christ nong pen amen amen try ko khoi pi unang ai bor fi wat nom pen sha thangan ya ka kpo bang jaman sim ke jang fi boling ko fi khublai shibon amen